ha ka wei ka jingjia ka bas ngeusi uwei Rangbah briew ubalatip kerteng kum usuku mejar saupos nem karta ubashong basa ha ka shnong downgate hanong po ulapan kut yala ka jingim ha tyllai Phasi ha ka wei ka yingja kabanta ka basha trai jong ka building kabadon hanong po utei Rangbah udei ubadon saungut ki khun bat ubatrei belas ngi kat bayo bat namar ba shimla sa lang shu ubat ki khun manta la bon snem ulah banthia met kat shabalap de hadu menne ka step ka por shipho ba jaa ki pajba ki bayat bayeng na jan ka te ka jaka kilalap e ka met jong tei Rangbah ublas din hawai utlai sai bat mar kila pentip no sha ki nong paniai snong bat kumju sha ki bor pulit ka nong po ki pulit ka nong po maria yo jing tip ye ka te ki jingja kila poi ha ka te ka jaka ban penlong ye ka jing toket bat harangkat ka jing don lang ki bahayeng hasem ki pulit kila launo e ka met ka blas din ha utlai bat kila penkit no sha civil hospital nong po